Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pus u Dr. Barskemerbo unong ektin jongka WVP daga kerwo kubor haka akau jungwa Facebook haka bola tho daga pareng nrengan translate kendiat tangnya kimat bakongsan daga kitin kasi kajingrai jongka maulai tau dorbar kumbalai thu haki media bat katokat ne ki dorbar ban khang ya ki political party ban penlong ya ki jingelang pajba bat ki jingelap election tade ka jingale persya lane ka jingpun khen ya ka constitution jongka rindi ya ka international law bat ki nongrim bakongsan jongka sinsar pajba ka constitution jongka rindi hapo ka artikel 19(1) A, B and D ki aye kini ki jinglait lot ki bakongsan kum ka jinglait lot ban kren bat ban penpau ya ki jingsngau ka jinglait lot ka bayadai bat ka jingalang ka bajajai klem ki tiar penmensau ka jinglait lot ban yaj habaru ki jaka jongka rindi ki kandidat bat ki political party kidai ki bakongsan hakar kom jit ya ki nomikmat omde tangkata nre ki don ya ki hop yang ru ya ki jingmut jing perkhat bat ki sur jong ki nong tep vote ka jingasam ya ki jingte bat ki idea da ki nong tep vote ki kandidat bat ki political party kalong ke badon kam nakam ta ki election ki bak sisa man pa ui bro kentup ya ki political party ya ki kandidat bat ya ki nong kersan ki don ya ka hok ban wat ban yo bat ban ai ya ki jingtip la kalong ha kano ka benta kebakan thup ya ki jingalang pajba katkum uswaminathan ubadai unong bisar jongka Madras High Court ulah keren ya kini ki kentien raklem ki election kamdon ka jing sinsar pajba dara kamdon ka jingalap ka balait lut ki election kinlong kamkai kane kadai ka kerwo bala post da u Dr. Barskemerbo